Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Christ. Ngiyasngo na baro artili ki jimpule na ka kitab nombishar badna gospel ba ngide ban mane tang ya uble bashisha. Ngiyasngo une urispa u samla rispa ula wansha u Jesu da ka ba penpau ya ka jinkwa jongu ba ukwa ban board Jesu. Badu Jesu la kili ya ka jinkali nadu hukum basau. Badu la ong kineki hukum baro nga le nga penbe nga penbia. Henry u Jesu ula sngoto une umju kongu ya ka hukum banding ko na marbale ka hukum banding ko ka ong ngalang utrai ublay jampi pimde bandon kiblay light no nanga kane ka binda jong ka hukum une ukon samla shimla kongu na mar ulamane ya kiblay tao hakano ka dor ulamane ya kiblay tao na mar ulayid ya kaspa Jesu la peit yawu badula yo I bad udang penbiang ya ka hukum nadu bazau kasuk ban kongu ya kita ki hukum enre kalong ka ba ban yid ya ublay kalong ka ba ban kongu ya ublay kalong ka ba ban mane ya ublay habang idon bun jait ki jimmo jimbarakat bun apreng jongiru ni jid ya ki hukum na padeng shipo hukum ni jid ya kabasuk kumbang yusno na ka kitab ng bishar kipay di Israel kila mani ya kiblay tao artili kiblay badon hapadeng kita ki rinongwe kibriyo nongwe kibamju tip ya ublay bashisha ki mane ya ubal bad astaro bad makiru kila pediang ya kita ki belay baro ar kila stang ban mane ublay ula bitar shla yaki haba ula yo I bakila klet ya ublay bashisha bad kila stang ban wad ya kum kini ki belay saudong jongi ublay ula bitar shla yaki namar kila mane ya kum kini ki belay nagabinda ayu nagabinda ka bor jonga perte nagabinda ka kaspa kila mane ya ubal bat ashtaro bun ki bruyuru nagabinda kaspa nagabinda ka jingsngo ba jonga perte ki ino ya uble bashisha bat ki leru ya late mane ya ki bleitau don wan hapdeng jongiru bun ki kristan kumne nagabinda ka jingman doy shimet ki late wad ya ki bleitau jongene ka parte ki late boot ya ki jadu mandra jongene ka parte ki late mane ya ki nongkin ya ki leisha ki nongkin ya baki perkat lada ki leisha ki nongkin ya kinio ya ka jingur ku kloy halor kaspa kapeu tingim ni long kaju bad kita ki pai di Israel kila late boat ya ubal bad astroro kaya kabala jia haki pai di Israel haba kila ino ya uble bashisha uble ula aitino ya ki shakakti jong ginong lute ya ka kilik mat ni sange ban mane ya uble bashisha ya ka kilik mat ni sange ban id ya uble ngin sa du bor uble halo jongi uble unsa say ya ka kti bayada yangi ngim sautu ya kata bonsin ki briyo ki perkat hoit nga late mas nga late duai nga pinbiang ya ka jingdon kam jang ka balang henre hashili yang pat ki late mane ya ki blaitaw ya ka kilip mat ni late mane ya ki blaitaw uble usayno ya ka ti jongu ya ka ti badon bor jongu nalo jongi pat ngila kelalong ki batalon sisin uble uvengno yakikti bayada jongi halo jongi
kanjiayu ubammen unyo bor ban tur shangi. Henry ngimpat ngautu ya kata. Desa ngidang penbiang nadong syadong hakabalang. Henry shalindet part ngimane ya kiblaitao. Ya kata ka kelip mat ngilait mane ya kiblaitao ne ngi kam id ya kaspa kaya ka jingma ka badang ap yangi uksud udang yo bor halojongi ubammen udang yo bor halojongi baduble unnum tre banyada yangi namar ngilas tang ban mane ya kiblaitao ya uksuit ya kie barojong perte kaya ka kane kalong ka bajia hake jingim jongi padi Israel uble ulaiti yaki shakakti jongi nonglute hangi kalong ka bor jonga bamen ladangi don barabor badu jisu unnum aiti yangi shakakti jongi nonglute kane kalong ka jimmandoi naga benda ban duai man gasgi kane kalong ka jimmandoi ban mane yau jisu man gasgi kenamba kanum besiap hakadonu jongi kano ka jingkwa jong kane ka partai bat kane kalong ka jingma kalajia hauni ukun samla ulakwa kawe ka liang ukwa ban yidia ubale kawe ka liang ukwa ban mane ya ubale henry udang wan itu hau jisu nga kloy ban mane yame nga kloy ban bud yame henry nga kwaro ban mane ya kie baro saudong jonga nga kwaro ban id ya kaspa nga kwaro ban id ya kane ka bor jonga portai yojia men ino yanga ngadon borayu kane ka longa jinkili jong te kabamud tre banai tilut yalade hau pade tre banai tilut yalade hau jisu habangim tre banai tilut yalade hau jisu nginum yo jingkorku nginum yo bor leseng duai kalam sange henry shalindet pat ngidondru yaka jingkwa jonga parte jing sngoba jonga parte jing auria kadon jing brai kadon bad ka jingkwa ban penhun ya uksuidru don hapojani ladang don kane ka ar liang nginum la ban job halor kane ka parte nagataga daw une ukun une uram une samla rispa ulaleit pai ula ong haba yanujor badu jisu bad kaspa uong ngakam kein kordor ya kaspa haba jisu la challenge ya u peit lada pikwa ban bodi nga ai tilut ya lade pura le dino ya kaspa namar ngatip pi reke ya baro ki hukum nadu hukum basao henre pim tre ban peit ya ka hukum ban ningong ba ar ban balai kane kalong ka ba kongsan kane kalong ka ba kran sya panga jingya de jongi badu belai minta ngirung ide ben puson ya lade ngi ong ngi bud ya ublai ngi eat ya ublai ngi eat ya jisu henre hadu katno ngi don jingi do jisu lada ngi snautu bangi duna ya kata ka jingi do jisu ngi mane ya jisu banyo kaspa ngi mane ya jisu banyo jingkumen shipor harpor ladangi mane ya jisu banyo ya kieke baro saudong kabamot ngim shimla mane ya jisu ngi mane ya kita henrengi wan ban pinhun malumala ya jisu kata ka jinglong kanum seiso ko himen ko para hagane yu kirish bakuit tongin duwai bangin dup yo jingit kaba pura ya jisu banginum don kino ki jingtalot barituru bapalong yang iban jingai na jisu ko jisu be id karku kardo yangi iko ban mane yame pangi sautu idon bun ke baro kapo jongi kaba kanglat yangi ban mane yame ni aiti hame yaga jingit parthe baro kawai shame bangin stang ban temai ban mane tang yame enyaro ya utrai Jesu Christ.